Kubor nagaslem Jong Nongsan Hima. Kum shibanta ban pen pale ye ke jingmot jing perkhan bat pen rung ye ke jingmlin ki kam ki lanmen ha ke khana school kabalong ka wei na ki thong ka pule puthi ka Maharam Government Higher Secondary School mau kerwan kala penlong ye ka annual school sports arajar arpo ar ha ki ars ngi lenter ha ka arpo prabat arpo kundai tare uyayong hamadan Jingïalehkai jong ka school ki khana school na ki south li ki ken huan balapia kilaya shimbenta shetrem daga jingkmen kamtam hadin ke jingdu banyo penlong ye ki kam Jingïalehkai hapo ki jaka pule ha ki arsnem bala letno namar ka klam ko bet khat kendar Lapia ye ki Jingïalehkai ha ki taba pheba phe ki ba po khat arsnem khat sausnem khat besnem ba khat khasnem na banta ki khna kan thai ba shenrang ki ba kan thod ye ki Jingïalehkai Mareh la penlong ru ye ki Jingïalehkai Mareh Byrni ye po Syiar bat ki wei Uba damang singkon ubalang u district sports officer ka Southwest Khasi Hills ulalong u Kongsan ha ka ba ulapen paw ye ka jingkmen banya don rengkat ha ka te kasngi bat ka jing penlong jong ka school ya ka annual school sports kan yarap ikinong ye shembenta bakin pen kre ye ka inter school athletic meets ka bansa long shen ha po ka district Hagasmi penkut pat uba ar lengkhoi ubadai umentri snong kasnong mau kerwan ulalong u Kongsan hagaba ulapen ken mau baki kam kilanmen ki arab yaki haga koi kakhia badu ken turu yaki ban minot hagi jengpule nagabanta kalawai bapnai jongki ma haka sport kalau win le jual don kaptam ai ka mat tukut ya nang dapat nilai terima apa bodoh tampak nalor ka sport terima wat no ya di pulih itu wat no play itu